Ka Jingpule na kasi Taiew Paulus bakhuat sa Kristan na Galatia. Kalenong nga balay kadukot kabanyo hadu bakat sao. Ko para piteb badai Gibril jong ka jinged kibalong ki khun u Abraham. Bat ka jingtho da ka bayo ilupa boblay un penman hok ik gentil da ka jinged. Kala yalap lepa ya gospel hu Abraham ka ong hapi yan sekar kui ki jai benriu baro tekum ta ya kito ki balong Gibril jong ka jinged lakar kulang baru Abraham baladon ka jinged baro ki basania aki kam jong ka an kilong hapo ka jingtim na balatho latim yuta ubam ya ine aki eki baro ki balatho hagi kitab jong ka an balle iki menta ka syai kedar ba anam don ubriu yaw balapan kesan nakman ublay da kaan namar utaw bada ka jinged ulong bahog unim Henry kaan kamsyong ha ka jinged namar utaw bale iki unsa im lagi ukres ula suspa ingi na ka jingtim jong kaan da ka baw kulalong ka jingtim na ka banta jongi kumbala tho latim yuta baro ubas din haloruding bahaw kres Jisu ka jingkar kuyu Abraham kan dumhiar halor ki jintel bada ka jinged nyen la manyop niang ya ka jingkular jong umensim ketien jong trai ka Jingpule na ka gospel bakhut kat kum ulukas kalenong ka bakhadway kadukot makatsan hadu Arphew-Hynniew ha kata kapor habaw Jisu la debeno yauksun ladon Gibril ki balaong ube no ikiksoy daw Beelzebul kurang ba kiksun kadba ki pan bantenjo ya u kilapan na u ya kadak na pening Henry mo u boteb ya kajing perkat jong ki ulaong haki man gahima kabayang persya iladi kan jot tiaw kayeng kasem kabaya paikan kelon baladaw soitan ru yang persya iladi kumno kahima jong u kanne naba pikeno mangabe no ikikso daw Beelzebul balada ngabe no ikikso daw Beelzebul tidaw no pan kikhun jong pi ki be no yaki kum ta ki khun jong pi hi kinlong kinong bisar jong pi Henry lada ka dei da kasyan ria kati jong ublay mangan be no ay kiksun ti kahima ublay kalalawan na pedeng jong pi habaw riu klan ubalab yang hagi atiar uab yala kayeng kimar kimata jong ubaro kisngan Henry haba ubakam klan yu yale yu badujom rong no baro ki atiar hakiba ulashania bad biasa mi kaba ulaluti jaru bomlong bad nga ulong persyai nga bad jaru bom yalum bad nga upen sapra habaw men sim moman lami no na ubriu ulasyang keleng kirai e raidam uwad jingjat han bad habaw syam uong ngan lek pai biang sayeng jonga nakaba ngalami no bad habaw wan usyam baya ka yeng lapan khoj bat lapan bet renti kum tahu lej bang nang ta bat uwan yalam sah nyeu ngut ki mensim ki bekam sniu ban yeu bat ki wan rong bat sho shong do hang ta te ka jinglong ka bakut jong tau briu ka kala kham sniu bani ka ba men shua ka gospel jong utrai